Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Ka Kynhun tem MLTR ka badai ka ni ki Kynhun ka bapau nambha bat ka deiru ban rwai hapo Garo Hills Hamigong Festival. Henry nakadaw jong ka jingjia hapo mukro ti kumta ka sorkar jela klapen sangiano ya ka ka festival. Henry kum kapus balayo hapo ka Facebook page jong u Chief Minister ka jela Megalaya u Konrad ki sangma ka Kynhun MLTR kalayo ban shondurlang bat u Chief Minister bat hagju kapor kalayo ladbyang banlay banray hapo Garo Hills menta kasngi. Kumbangi tip ru ba u Chief Minister Konrad ki sangma u de uwe ni kinong rai u baju it ba sautenat banray te Hato kani kadur kabaya shon lang kadai tang kajing ya shondur lang ni un rai lang sandon menta kasngi hapo Garo Hills.
Kublai pi baro kini kilong ki kubor ba menta kasngi. Ka kharwei tarik uno pra kasngi kan mau kaseng samla parish penthor umkhra kabala yo ban lumi ki kun samla jong ka parish da ka limpung convention ka bakhat wei ka bala long ha ka balang shnong ring south sub district mau pdang hadin arsnem jong ka jingpang khlam covid-19 om shemla la ban pelong ka phang preng jong ka te ka convention samla ka bakhat wei balong ye ka bala sot na ka gospel Matthews linnong ka ba Kynhun do khot arfnriu kan mentoi ayu ya ubriu lada uyo ya ka perthai baro ka wei henrei udu no e yala ka jingem ha ga limpung jingelum lang ki khun samla parish penthor umkhra ya ka balas dang na du ka khandai terek bat penkut men ha ka khatwei terek uno pra Usok Blay Bernard lalu spiritual ka zone 2 ICYM ulong ukongsan banterwa ya ka mas bakut ha ka jingya lang Usok Blay Lawrence Nongse parish priest bar Usok Blay Barnes Mauri assistant parish priest kaseng samla parish penthor umkhra kabala pelong ya ka te ka convention ka bakhatway ya kabala shimenta de kispa angut ki samla shu ha ka te ka convention ki samla ladon ka jing ai kusnam bar ka jing penkup buram ya ki samla ki biyai ben ha ka kam imlang kasalang bar ki bawan ra buram ha ki jingle akai bala pelong da ka sarkar bar ki Kynhun ba pher ha ka por no phai la pelong ye kata masa le kmen ha ka ba penyat sing sim ula long u kongsan u president ka sing samla parish penthor umkhra u eus bius khong tho rem ula ai jing kren ye kamat ki samla ya ka te ka convention ki samla la sunran nang da kinong kit kam ka parish council